Hakajing pan kre ya kajing ya kendo lang kisamla na kaleng ki mission jong ka Clarishin kaban salong house number 1 ka Immaculate Heart of Mary Parish Maupat haka arpoi tari unok pra arja arpusau kala pelat paj ba ya kajing ruai lani ka anthem na kabenta ka tega jiyalang kabala ai kerteng go forth in hope, pilgrims of hope, go forth and serve. Yakani kajing ruai la pelat paj ba do Father Joseph M, Provincial Superior, haringkat kajing dan lang of Father Joy Pulikal, Parish Priest, Father Ernest Maulong, nalor kiwe-kiwe. Yakani kajing ruai la penbet penbiang daw nong ruai bapau ka jela, upa Desmond Rimaki Sun, nalor kiwe-kiwe. With this prayer and with all your blessings, now we will inaugurate and we will open this video or song which we have, which is prepared by us. So it is a my pleasure and congratulating and wishing all the best. I inaugurate this program. We are pilgrims, called to walk with hearts of faith. We rise and talk. In every step, His Spirit leads. With love and hope, we plant the seeds. Kani ka jing thumu ban pelai ya kani ka jing ruai ka long ka theme song na ka benta ka program ka bangin salong ha ubnai January na do kalai ha do nru tarik kabadai jong ka Claret Way, Clarishan Family, North East India. Kadai ka benta jong ki kam jong ki Clarishan Missionary ha kani ka thain lam mi ngi ka jong ngi. Te kani ka jing ruai ka don ya ka theme ka ba kerpang ka ba ya hab lang ba ka theme jong ka Jubilee jong ka balang ban sawan hau news nem araja arpusan. Kamu kata kumki pilgrim jong ka jing kermen kin lej ban syakri yau blay da ka ba syakri ya ki para breu. Baladang ipej bahaya ki kentian ha kane ka jingruai ngin yo sngo ngin tip ba ki kin barok ki kentian ki thau sha ka jing imensiem ba ha ka jo rukam ka jing imet da ka bangi syakri iwei ya iwei bat kane ka Claret Way ka dai kham kerpang na ka benta ki khana samla kumno ban kershan ki khana samla ha kata ka rukam ba kin yo ya ka jing penem ha ka met rangkat ka mensiem ru kunjo te ni kentu ke kan pham bat ngi khot ngop hai ki samla ken bakin yo benta hak ni ka Claret Way ka badai ka benta jong ki kam Clarishan Missionary jong barok keleng ka perthai bat ngi don ru ka Global Commission bat hak ni ka province jong ngi don ki bat ka organizing team bat ka committee ka ba penya ya ka ni ka program bat ru ya ka Claret Way hi hak ni ka thain lam mi ngi ka jong ngi tangi kelmen ka ni ka jing ruai ka ba ngi pelaj bat ba leng ba ka YouTube ba leng ba ki iwe ki social media kan long ka ba poi ka ba priang sya ki samla ba per bat ki para brio bakin page ya kani ka video yo mensiem kin yo kata ka jingkershan ban sim mentah kani ka Claret Way ban pen kesan ban pen he ban pen priang ya ka burom ka jong ublai da ka baya syakri lang para mangi sngau tenat ban pen pau ya ka jing songu ya tu baro ki bela yo bentah ka ba jing pen mi ya kani ka video kam kerpang i Father Raphael Mayong CMF bedai Clarishan jongi ibala thau ya kani ka jing ruai but ya ikong Bridget badi ba Sylvanus Carson Teo kibala coordinate ban penmi ya kani ka jing ruai but ya ki artist kibala per kibala ruai kibala ya shadru kibala ya edit ya kani ka video but kibala penwan dor ya kani ka video hakata ka rukam bangila ban pelaj paj ba amla ban sim kerteng e baro ndenga penpau ko jing sungu ro ya kinong shat kidai ki kena samla ki kena school jongi hi ibadai na ka Claret school nong mensong badru na kani ka parish Maupat jongi ha ka jing alam lenti jong i Miss Rita lingdok kansi ibadai nang ni na Maupat parish badru i Miss Ridalin perbot ibadai inong hikai ha ka Claret school nong mensong pat kham kerpang akwa ban ai ka jing kublai ya kinong ruai ken ibadai Desmond Rimaki Sun bat ka kenhun ka jongki ki bala penuan dor pen song tenat sisa ya kani ka jing ruai ka katkum ka bang ngilat mu ka ban pen priang ya kani ka thim bat ka jing ruai
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya